U runar u bym ïohsngew bad ka kynthei kaba pynïap tang da ka sur, kaba kum kata ka don ha kane ka film. Hynrei aïu pat ban jia ïa kine ki arngut? Ha kaba sdang jong ka jingïathuhkhana la pyni ïa ki rangïaleh thma kiba dang tur shapoh kawei ka khlaw. Napdeng kita ki rangïaleh thma la ïalam khmat ïa ki da uwei u briew ba kyrteng Jibaru. Lada shisien peit ïa kine ki rangïaleh thma, i kumba kin leit thombor ïano re ïano bad ban leit tuh ïa ki mar ki mata jongno re jongno. Mynta haba ki la poi ha kata ka khlaw, ki la rai ban sah shuwa hangta. Ha kaba la pyni ba u Jibaru u la teh ïa u kulai jong u ha uwei u dieng. Katba ïalade pat u la ïaid sha pyrshah kawei ka pung ban leit dih um, namar la ong u la seng tyrkhong eh u ryndang. Hynrei ynda u la mut dih ïa kata ka um, u la lap pynban da i lyngkhot ksiar. Kumta haba la ïohi ïa kane, u la dap da ka jinglyngngoh. Sa kawei ruh kine ki shipai ki dei ki nongluti ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Tangba u Jibaru um shym la tip ba don mano re mano ba la peit ïa u napoh kata ka pung. Nangta haba u la mut ban leit noh, u la sngewthuh ba don briew nadien jong u. Hynrei haba u la phai dien, um shym la ïohi ïano ïano ruh. Te ynda u la leit noh, kawei ka kynthei kaba dap da ka ksiar ha baroh shi rynïeng ka met jong ka, kaba kyrteng ka Siren, ka la mih napoh kata ka pung. Nangta ka la sdang ban shet da ka rukom kaba i khylla. Bad hapdeng ka jingshet ka la pynmih da ka jingbyrta kaba jur haduh katta katta. Bad baroh ki shipai kiba don ha kata ka khlaw ki la sdang ban phet umwir sha pyrshah jong ka. Ha jingshisha ym don jingthaw ba lah ban shah ïa kata ka sur jong ka. Uno uno u briew uba ïohi ïa ka Siren ki la kwah beit ban ïoh ïa ka. Namar kata baroh ki shipai ki la tur sha kata ka pung. Hynrei ki la duh ei ïa la ka jingim namar ka jingïakawang wait iwei ïa iwei. Nalor kata wat ïa kiba dang lait im ruh ki la ngam jyllop ha kata ka pung. Bad ha kane ka rukom baroh ki la ïap noh na ka daw kata ka sur khylla jong ka Siren. Hynrei kaba sngewphylla ka long ba u Jibaru u lait im ha kata ka por. Te haba ka Siren ka la ïohi ïa u, hangta ka la sdang ban pyrta biang. Hynrei ka sur jong ka kam lah leh ei ei ruh ïa u Jibaru, namar ba la ong u dei uba kyllut bad um don ïa ka bor jingïohsngew. Namar kata ka Siren ka la sngew lyngngoh, namar kat haduh mynta ym don mano mano ruh ba lait im na kata ka sur jadu jong ka. Hynrei kata ka bor jadu jong ka kam don bor ei ei ruh halor u Jibaru. Te ka la mutdur imat ba kata ka bor khylla jong ka kam treikam ha khmat jong u. Kumta ka la leit bad ka la ngam biang ha kata ka pung. Katba u Jibaru pat u la dap da ka jingtieng namar baroh ki paralok jong u ki la ïap noh. Hynrei ka Siren ka la sdang ban pynmih biang ïa ka bor jong ka bad ka la peit ïa u napoh um. Hynrei ka la ïap mat pynban ïa u Jibaru namar ka dang mut ïoh lehse u don ka bor kaba rieh hapoh jong u. Na kata ka daw imat ka bor jong ka kam don bor ei ei ruh ha ki shkor jong u. Nangta u Jibaru u la pynmareh stet ïa u kulai jong u ban phet noh na kata ka jaka. Hynrei hadien ka jingmareh kaba kham jngai, u kulai u la jan thut ha uwei u dieng uba heh. Bad hangta u Jibaru u la ïap ler noh. Hadien katno katne por ynda u la kyndit bynriew u la sdang ban ïaid biang, tangba u la ïaid noh da ka kjat. Nangta u la poi harud kawei ka wah bad u la thiah noh hangta namar u la sngewthait palat. Ha kata ka miet katba u dang ïoh thiah, ka Siren ka la wan namar ka kwah ban tip kham bha ïa ka bor jong u. Kumta ka la sdang ban shat ha syndah jong u. Hynrei u Jibaru u briew uba kyllut um shym la ïohsngew bad tip ïa ka jingdon jong ka baroh kata ka miet. Tad ynda la shai mynstep u la ïohi ba ka Siren ka thiah bad ka kdup artat ïa u. Hynrei ma u pat u la shu peit beit ïa ka namar kata ka ksiar ha baroh shi rynïeng jong ka kaba la long thik kum ki statue ba la thaw kyrpang da ki maw kordor bad ki maw kyntang kiba rem dor tam ha ka pyrthei. Nangta haba ka Siren ka la phet noh, te u Jibaru u la mut ban bat ïa ka. Hynrei ka kti jong u ka la shah tar namar la ong baroh ki bynta ha ka met jong ka Siren la tap ba la sop kyrpang ïa ka da ki ksiar bad ki maw kordor. Hynrei hangne u la sngewthuh ba ki im ha la ka jong ka jong ka pyrthei. Nalor kata ruh ha ka por ba u bat ïa ka Siren, ka snam ka la mih na ka kti jong u. Bad dei hangta u la sngewthuh ba kane ka jingïaleh kan dei hapdeng ka jingduh bad ka jingïap. Hynrei la tap matlah ïa u Jibaru da ka jinglalot ksiar. Bad na ka daw ka jinglalot u la sdang ban bud dien ïa ka. Katba ka Siren ruh ka la shad shi shad hapdeng kata ka wah. Nangta haba u la poi harud wah u la sei ïa ka waitlam jong u bad u la buh ïa ka ha khyndew. Te ka Siren ka la peit ïa mat ïa u namar ïa ka ruh la tap matlah da ka jingkwah brai. Namar ha ka sien kaba nyngkong ka la lap ïa u briew uba lait im na ka bor jadu jong ka. Mynta hangne baroh ki la nang kham ïajan iwei ïa iwei bad ki la sdang ban ïa kiss ruh. Hynrei ka snam ka la mih na ka shyntur jong u bad la sngewthuh ba kine ki arngut kim ïahap satia. Hynrei u Jibaru u kwah ban pyndep ïa ka jinglalot ksiar jong u, ha kaba ka Siren ruh ka kwah ban pynhun ïa ka jingkwah brai jong ka. Baroh arngut ki la nang ïajan namar ki don la ka jong ka jingkwah hapoh ka mynsiem jong ki. Bad kim shym la pyrkhat na ka bynta iwei ïa iwei ruh. Nangta haba u Jibaru u la ïoh ïa ka kabu kaba biang, u la thombor ïa ka Siren da ka khlieh jong u bad u la pynïap ler ïa ka. Hadien kata u la sdang ban shim ïa ki maw kordor bad ki ksiar na ka met jong ka. Nalor kata ïa ka snieh doh ba la thaw da ki ksiar ruh u la tar noh. Bad katba u dang sei bad shim ïa ki ksiar, ka Siren ka la mad ïa ka jingphlei snam kaba jur bad ka jingpang kaba shyrkhei ha ka met jong ka. Hynrei u kyllut um ïohsngew bad patiaw ïa ka jingsohsat jong ka. Nangta hadien ba u la dep shim lut ïa ki ksiar te u la bret noh ïa ka shapoh kshaid. Katba ïa lade u la kit ïa kata ka ksiar ban phet noh na kata ka jaka. Hynrei ha ka jingbun palat ka ksiar um lah satia wat tang ban ïaid ruh namar ba ka la khia palat. Hynrei ka mynsiem la lot hapoh jong u ka ong ba u dei ban kit beit ïa kata ka ksiar. Wat la u la sngewthuh makna ba ka eh bha ïa u ban mih na kata ka khlaw. Hadien nangta la ïohi ïa ka met jong ka Siren kaba la poi ha kata ka pung kaba ka ju sah. Bad hangta ka jingjlei snam kaba jur ka la wan bad ka la phriang ha baroh kata ka wah. Katba hangne u Jibaro u la thait na ka jingïaid lynti. Kumta u la dih ïa kata ka um kaba la ïakhleh lang bad ka snam jadu jong ka Siren. Nangta haba ka la rung sha kpoh jong u, hangta u la ïoh ïa ka bor ban ïohsngew bad u la sdang ban khleh beit ban leh khleh. Namar ha ka sien kaba nyngkong u lah ban ïoh ïa ka bor jingïohsngew. Um tip bad um sngewthuh shuh ïa kaei kaba la jia ïa u. Hynrei hadien katto katne por u la pynjai jai ïa lade bad u la khreh ban bteng biang ïa la ka lynti. Ha kawei pat ka bynta ka Siren ka la mih napoh kata ka pung ha kaba la pyni ba ka dang im haduh mynta. Te haba ka la peit ïa ka met ka phad jong ka, ka la dap da ka jingsngewsih namar ka la duh noh ïa ka jingdeng ba itynnad kaba la ju tap pynbhabriew ïa ka met ka phad jong ka. Namar u kyllut u la dep tuh noh ïa ki baroh. Nalor kata ka la duh jingshaniah ha lade namar ka dang mut ba u Jibaro u ïeit ïa ka. Hynrei mynta ka la sngewthuh ba tang na ka daw ba u la lot ïa ki ksiar jong ka u sa leh mynleh ban ïeit ïa ka. Hadien kata ka por tip kumno re kumno u Jibaro u la poi hajan kata ka pung. Te ka Siren ka la ïohi ïa u bad hangta ka la sdang ban pynmih biang ïa ka sur jadu jong ka wat hapdeng ka jingsohsat ka met jong ka ruh. Namar ba u la lah ban ïohsngew, na kata ka daw u la sdang ban ïaid lymwir sha pyrshah bad sawa ka sur jong ka Siren. Wat la u pyrshang ban teh lakam ïa lade sa katno katno ruh, hynrei um lah. Bad u dang ïai bteng ban jam kham shapdeng kata ka pung. Kumta haba ka Siren ka la ïohi ïa kata, te ka la sdang ban sei ïa ka sur kaba kham jam. Nangta u la lot spah u la sdang ban shad, u la sdang ban kyrthad shane shatai. Bad ha kaba khadduh u la ngam jyllop ha kata ka pung, ha kaba baroh ki paralok jong u ki la ïap noh. Bad la pyni shibun ki shyieng bad ki met ïap hapoh kata ka pung. Kaba mut ka Siren ka la dep pynïap da ki hajar ngut ki briew. Hynrei mynta ym don ei ei shuh kaba dang sah ha ka. Ki ksiar ba itynnad ba ju sop ha ka met jong ka, kiba ka ju sngew sarong baroh shi katta la dep tuh lut ïa ki baroh na ka jingim jong ka. Ha jingshisha kane ka jingïathuhkhana ka sakhi bad ka pyni ba kumno ngi kum ki briew ngi leh ïa ki para briew. Ha kano kano ka rukom bad ha ka jinglalot spah ki briew kim don shuh ïa ka jingsngew para briew. Ka la long thik kum u Jibaro hi, ha kaba u la leh mynleh ïeit ïa ka tang na ka jingkwah lalot jong u ïa ki ksiar jong ka Siren. Nalor kata ka Siren ruh ka ïapmat ïa u tang na ka daw ba ka kwah ban pynhun ïa ka jingkwah brai jong ka. Namar baroh arngut ki don la ka jong ka mynsiem lalot da kaba pyndonkam iwei ïa iwei. Kumba la ju ong, uba pynïap da ka waitlam un ïap ruh da ka waitlam. Ha kaba la pyni ïa ngi u Jibaro tang na ka daw jong ka ksiar u la pynïap noh ïa ka Siren. Bad kata ka ksiar hi kaba la pynlong ïa u ba un duh noh ïa la ka jingim. Ka Siren ka la pynïap da ki hajar ngut ki mynsiem ha kaba kam ju pyrkhat ïa kaei kaban sa jia ïa ka. Bad ïa ki ksiar kaba ka ju sngew sarong baroh shi katta mynta la tuh noh ïa ki. Bad ka la mad ïa kajuh ka apot. Ka jingim briew mynta ka la long thik kum u Jibaro bym pyrkhat shuh ïa ka jingsngew kiwei. Bad hashwa ban shim ïa kano kano ka rai ngim ju pyrkhat ïa ka jingshitom jong ki. Ban pynhun ïa ka jingkwah brai ngi kloi ban shim ïa kano kano ka risk ha ka jingim jong ngi kum ka Siren. Wat la ka dei tang ka film hynrei ka don shibun kiei kiei ki jingsneng ba la buhrieh ha lyndet jong ka. Ngi kyrmen phin sngewtynnat ïa kane ka film bad phin share ruh ïa ka sha ki paralok ki jong phi. Ngin sa ïakynduh pat, khublei shibun.